Kumno perlok bero sa shisen pat ngapreng so pai phi shakani ke channel jonga khasi terka. Temintas ngi nyele no ikani ke jingba mi ki khna bangin song ka tiffin aim step mo. Ngala de phan uni phan tenga shukhem kumni nga phon lai sautelim tu berit seber kamlo kat batis so merit ai khambun ai sting shamot dap bim tu ta ai lang bad uni u samken chili flakes samken dung lada bam samken ki khana mo ta ai lang bad uni u jira powder ngi depan ai ha uni u phan u long best bhau bang bha long u ya ha bad u phan ba phon em namar ni jira powder pen luksan ya ka majungi inda bam namar u pen light badap le air em tur em long digest te hau ni uruti parengi nyata ke makan depan ai khambun mo ta bitang siliang bain mde beraliang ta siliang na lor ngan pin i kumno bangan le sale kum tamo ta bitang siliang kumnia timinta pering nya pendap no kumni siliang na kaliang bamdon makan em pendap na shakawai kaliang pade la sutu em pinsai ong pada ba ikong klem batai ba te phila ban ai unio kishmish ai urisin finda don kanu ka karong ro ka ba stem ne ba yong nga don ba yong ai kumni da thep kumni am ki khana ki ba sutrat ban bam kini ki dry fruits ai ki stonat ki yo surprise im tumo te phila ban ta da green chutney ai kumni ka ba bam da sat palan namar kinda da phila ye ki khana arette ta mentang inya shat na kani ka sandwich maker ta phimdon kani am da le da katawa eru ne da karai ka barben ru kalong te par bang ye shat ye kani ngi de pen phai mo pen phai phang de ban e namar bele yo ka ing siliang te ye kani ngi shat hadok bakandal along brown bhagum to am ngi de ban pem kum ni phang mo te da phi kwa ban ai makhan shu phila ban ai makhan bakan khambang shu don ki bas tanat ban ba makhan don ki ba bam kwa ban ba makhan ru da phi kwa ban bam khlam makhan ru kwa bam healthy ru kalong hi shu tos kum to la biang nai am makhan ru kam lele te kani kala long te ngi ya sai noi kani te sa ot kum ni da phi kwa ban ai kishmish shu phila ban ai na lor pe uni bajir ngam ru u chutney u bes bhau ni ru ibang bha tinga thara philai yo jimin toi parlok please ipun bo philai pe ye kani ka video sngo bha like subscribe but share